Ka Hill State People's Democratic Party, HSPDP, mynha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba khraw halor ka jingpyrshang jong ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka Uniform Civil Code ha ka jylla Meghalaya. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u heh jong ka seng u Bah KP Pangyang u la ong ba ka seng ka la shong ban ïakren sani bha halor kane ka phang bad ka jingthmu jong ka sorkar India ban pyntreikam ïa ka UCC ha ka ri ha ka jingïalang jong ka CEC jong ka. Kum ka seng, ngi la rai ban pyrshah ïa ka jingpyntreikam ïa ka UCC ha ka jylla Meghalaya, la ong u Bah Pangyang. Da kaba bynrap ba ka seng ka la rai ba kan pynkynmaw ïa ka sorkar halor ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. The purpose and the intention of the Government of India to implement the UCC in our entire country. Also, maybe they will be informed to our beloved state of Meghalaya. We, the party, when we have discussed at length, we have decided that we oppose, we strongly oppose that the UCC be implemented in our state of Meghalaya. Ka Meghalaya Assembly Committee kan pynshong dor ïa